khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Myntri ka tnat kam pohïing jong ka sorkar pdeng u Amit Shah, mynta ka sngi Saitjaiñ, u la pynlong ïa ka jingïalang bad ki heh ha New Delhi, ban bishar bniah ïa ka jinglong jingman kaba shngaiñ ha Manipur. Ha kane ka jingïakynduh, u la bthah ïa ki heh sorkar ban pynthikna ïa ka jingleit jingwan laitluid jong ki briew ha baroh ki surok ha Manipur, naduh ka 8 tarik u Lber. U la bthah ruh ban leh da kaba tyngeh ïa kino kino kiba pyrshang ban thaw jingkulmar. Ka sorkar pdeng ka don ka jingangnud ban wanrah biang ïa ka jingsuk ha Manipur, bad ban ai ïa ka jingïarap baroh kiba donkam ha kane ka bynta, la ong u Amit Shah ha ka jingïalang. Ban pynkhlaiñ ïa ka jingpahara ha khappud, u la ban jur ïa ka jingdonkam ban pynstet ïa ka jingtrei ban ker kynroh ha baroh arliang jong ki jaka rung ba la buh kyrpang ha ki jaka khappud jong ka Manipur. U la bynrap ruh ba dei ban ïaleh ban pynduh noh ïa ki kam khaïi drok, ban pynlong ïa ka Manipur kaba lait na u drok. U Amit Shah ha ka sngi Saitjaiñ u la bishar bniah ïa ka jinglong jingman ha ka liang ka jingshngaiñ ha Manipur, da kaba pynleit jingmut ban wanrah biang ïa ka jinglong jingman ha katei ka jylla, bad u la kyrpad ruh ban aiti noh ïa ki tiar siat kiba la lute, bad kiba dang bat da ki kynhun bapher bapher. Ïa kane ka jingïalang la pynlong ha ka tnat kam pohïing ka ri ha New Delhi, ki heh ophisar kiba kynthup ïa u Lat ka jylla Manipur, u Ajay Kumar Bhalla, ki ophisar na ka sorkar Manipur, ki heh shipai, ki la don lang ha katei ka jingïalang. Kane ka dei ka jingïalang kaba nyngkong eh ba la pynïaid da u Amit Shah hadien ba la pynjari ïa ka President's Rule ha ka jylla Manipur. Kum ban shu pynkynmaw, la pynjari da ka jingsynshar President ha Manipur ha ka 13 tarik u Rymphang, hadien ba u N Biren Singh u la ïehnoh ïa ka kam Myntri Rangbah ha katei ka jylla.